Habban pendam na u education minister jong ko India hagabor jong ki nyanggalau ka kenhun ka udang sumi tangkumba si banai tam ai kala penlong ya ke sorkar ha ke jialam jong ka BJP bahkan habban pendam hagabor jong ka dei hangne ngisnothu ka ka bor jong pajba tun habban pendam tedong u education minister Udharmendra Pradhan hadin sansngi bala penlong daga jeki pajba da ki samla pule hakeleng saudong jong go India khamtam hapo jong ga nongba hadelhi haga jialam jong ga Cockroach Janata Party lani ke CGP kam syamna don ka nu kudu ka bor kabala benele persa ye ke rai jong upajba ka jingbitar jo ki samla pule hakeleng saudong jong go India kabala kat hadu ki rendang kat hadu ba kira shim ya ke senjam kepada haduk kata gata bat kata kelong ban penlong da ka jingki hakeleng saudong jong ke India bandawa ya u education minister Udharmendra Pradhan ba udai ban hyar suki no naga suki kum uta u menteri jong ke pule puthi nang ta gila da waru ban ai bairut ksan kumba sikro reyai yaki lanat kibla yap naga jinglai tu jong ki jingkeli joka nit bat sagawe kalong ban pengat mokodoma yaki samla pule kibla ki persa ya ke sorkar hakiri kisan sngi ya ke bagi polis kili yok ban kam yaki bat baro laitli kiri ki jingdawa menta kila urlonglut namar ba ke sorkar kala haban ai da ke jingtho sha ki samla pule hapo jong jelam jong CGP tut ki jing ai khublei hakeleng saudong jong ko India yakre ke senjam bala sim da ke CGP halori jong ke jing job kaba ki gele khi tangkumba san sngi ai ba menta ke sngi ga ar pusan trik jomna Julai ar hajar arpun riu kani ke sngi kala kelalong kum ka history yaki samla pule hakeleng saudong jong ko India hage jelam jong ke CGP kabala mi tangkumba ar benai duna ai hanrei kala pendam khosu krup ya ke sorkar NDA kabala lam khat arsnam ni ke India hadu mentah kumbangi iba ke sorkar NDA ha ke jelam jong ke BJP ka dei sisa ke ta ke sorkar ke ba rendang bah hanrei balai mentapat kalahaban pendam no hakmat jong ke jingdawa jong ki samla pule hakeleng saudong jong India let's say kini kediki katu keniki dau ki la ban longba ka BJP kala job tangkumba ar spa sau phongut ki MP hagane ke general election jusnam ar hajar phosau naga san spa sau phulengut naga taka dau kam syamla yo setia ya ke ta ka absolute majority hapo jong ke yingdoba parliament lok sabha jong India kumta ka snuthu ba ladakan bakla kala ban klam sisendon wat ka sorkar ka jongkaru nangta gal yu iru ba ha gari ke jekhi jongki samla pule nadu ki borokrat ki nong bisar ki seng san purthai ki nong tremon snubha bar ki wei ki pat habaro ke wei ke India kila sedang ban penpau ye ke jingkersan yakri ke senjam ke sim de ke CGP dei hangne ka BJP ke snuthu ba lada ba kratiak ke sorkar BJP kala ban kelam ha kanu kudu par bat ka kham shapting susu ye ka BJP ka longba lada kan bakla kan sawan wat ka national emergency hapo jong India ro namar lada ka ri ka don hapateng jong ka thmapu yin ne ka jing pendan kam mi ki tiariale persa ikne khi hapo laga jong ri kala ban mi ka president rule lani ka national emergency hapo jong India kumta ka jing hyar sukino jong education minister jong ri Udharmendra Pradhan kan sanang penyo bor susu ya ka BJP namar hangni kidon artli ki namar kata ka sorkar India kala habban long adakar bha nangne sakmat namar balada kandang le bor ne kanang le baklabyang ki nyang kalau kin omap kin sa hirthma sisendan ya ka sorkar India nangne sakmat haga nugu por lada kalong persa yika rai jong upajba hagari sensar pajba kublai sibun tat hadap ikendu haga wipat ke video